Kat babon na pedang gi basong di jing di harut surak bat lenti yai kejat lani ki hawkers ha kendailat kila dap daga jingkemen hadin bagila yo ban pleno iki dukan ha gejaka ka baka sarkar kalapan kre iki kata parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority muda Henry na pedang kini kidang danpat ki bampat yo setia ban ple ya ki dukan hadu menta namar ke jing bampat yo jongki ya ka certificate of vending COV ka balakta ya ka kamai jakpo jongki Hagasngi kebaka subcommittee kebala tau na ka Provisional Town Vending Committee PTVC banyet benya na kebenta ka jingya kam badan ki hawkers ki badai hok pen ban kim yo ya ka certificate of vending kala penlong ka jingya lang ban sngap ya ki jingkam Wei samla ula pen sngau show shlong mil halor ki jing e ki bawla syam namar ka jing pampat yo jong u ya ka COV hadu benta Uniu samla ubala itu kerteng kemubat scam nongbri ubayang halaki jongki kejat ban kersa ni ladin nakani ka kam mentala sans namai ula ong ba menta udang pulih ha ka kelas 12 bat nadu pa om yo shu ban dijing di halentiat kejat kala wanra shibun gijing yu ha ka ba ula poiru shado uput ba undan ka jing perkhan ba un pep kelas no Nalor kata ula ong ru bola apply ya ka COV mentala slam hendrai nakal yang ki badai pet ki ong penban ba empat dep le survey yu dak ba pen pau ba ka di ka kentiru ki ong bakin dang habban pet chwa ngalit kelas 12 arts ngalit menstem Hai pilih kelas. ngalit ha Sengkasi college nga kersan alde dia hendrai menta bakhang nok komite ngam yo lat syuk ma ta so shamjing hi kawai te bat kawai kalau kami namar ba ngi barok ki para kidang ngalit kelas lun te babala tang pamaroi tem la kersan ma teng long tangi baya belan ringut kutang abaning kong te long ibamdan bam em tama ban sil la dangam yo kan kam te hap kelas na ring akwa ile jong bangan lek kelas artat ngan entahi an pelatan kajingwan ki ong kumni ki ong ba mas wan rong kum tu ki keli yang aba pi 3 ayu tengah ya thu nomor ba kutang ya dok hayang tama tengah ya thu ki ba panga lek kelas menstam nga kersan le jong mensi te bat ki kali kami pa ki 3 ayu tengah ya thu ma ba imei shong yeng ipa kamai kali te ki ong hana ki ong yang ki ong pi la shong kana snam nga la shong san snam na do menchwa ma bangawan ningkong nga shu terwa te hadin nang ta ngasayo kinjaka baret tengah disok Hatu bila apply lah Islam ya kami kasih uji ni. ya kan ni tengah apply la slam tamba ki ong hana ba pi bampat dan survey hana pi 4 yo kan tadi ngelawan menta kan ya second te ki ong kin sapen tang kum tahi ngayo juga Di jing di hamarai. ngadi hamara poi to santa poi itu Yang batak service itu. ki ong hana em kapor ba ki wan survey ba ang hakatu kapor nga khamwan nomor ba nga sistem ndir ba nga sistem nga yap brio hasnang te yap brio hasnang te ngi dan hasnang kan adin tu ki nga kham tip shu ki kham pan tip shu ta nga la shu itu hi nga shu te nga dalawan hadin ki ong la dap survey te nga khabio survey nga la ta nga la shim jing hi Hatu mentala dadu kan ni jaka di jing pi pinlek tu. tip shu kan la dadu kum ni ta ngam ngar ngam sudan lat shu hi kan nomor ka wei ba ting dawat belam yo pi nomor ba lek kelas men stem ban wat belam si tengah trai ta hi shim jing hi kawai teringat tengah balak melien bajah kan ka kam yo ta tahi belam stem long tang alik school dah stem belam si em nga dapat gini kidan ki bamdan kiwan la kawan kumni ki ong na kiwan apply kintu ki ong na da thau habak kin yo da thau subak kinta ringi tangi da thang sha kan ndai bang siwan kai tai Teng no. bat scam nong bri Cukup sak saya. na sak lain me Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya